Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antiu. Let ye kendo kinong yalam jongka kor ya SP East and West Khasil District Banbut Dien. Banbut Dien ni kakis sya apniap jongka samla pernailen Kharsentiu hala usamla jongka mention snem. Menta kasni kinong kit kam jongka sengkur Kharsentiu Central Body but seng mairang unit haringkat uhenmen jongka pernailen ukpa but usardar Secretary Shnong jongka Shnong Maukham kilalit ban yekendu ya SP East and West Khasil District Banbut Dien ya ketika kis jongka pernailen. Habayo ban yekren bat USP ula pentip ban nakaliang ke Police Department kiladep banne ya baro akibedai ke kamram jongki bat ula ya thuru ba kiladep ban I charge sheet ya utei unongle ya ketika kam bomman bat ladep ru ban pha syakakun. Kumta ke Sengkur Kharsentiu Central Body lingbau ba Alphanbird Kharsentiu General Secretary Kur Kharsentiu Sengkmi ulapan pau ke jing ai kublai USP jong ke Eastern West Khasil District bla ai por ka kur ban ye kendu ya u bat ula ongru ba ka kur ka don ke jing shania ka baskem ba ka kut kan penyo ye ke jing bishar ka bahong ya ketai ka samla ka bla dukno ya la ka jong ke jing im da ka jing shaot da ka tari na upudan hala ujong usamla. Ka jingwan kenduk jongi mentagasgi ya Superintendent of Police SP jongka Eastern West Khasil District kadai halor banakaliang jongka kur Kharsentiu hi brokawai kani kalai putarik jong bunai Jun kandai kalingko ngiyap jong pernailen Kharsentiu isamla jongka kur iba lasha dekat jubor ya kajing im ke jong ha uwei u samla jong mencem senam te ka jingwan jungi mata kasngi hi ban ya kendo USP kalong ban budin halor katu ka kies ka ba nakaliang jongki pulit kila kem yautu unongle ya katu ka kambaman ban re ngi kwa ban wan ban budin kane ka kies kala poisano te kumta ka jingi kendo ka jungi mata kasngi USP hi nakaliang ka jongi ila pensyai ila pensutu yangi ban nakaliang ka thanat nang ni na po Eastern West Khasil District kila ada pendap dia barokai ki jingwat benya bat ya kene ka kies kila ada file ru la ada charge sheet ru ya ne unong ne ya kene ka kam bat menta kene ka kam ka dan ha ka court te nakaliang jo ka court Kharsentiu ngis ngokumen ban ai kuble ya SP bai la ai por ban ya kendo ngem ta kasngi bat nakaliang jo ka court idan ka jing shania ka baskham ha ka court bahkan ai ya ke jing bishar ka bahok ya kani ka samla ka bala sha dekat jubor minchim snam hang te hapo hayo pindam yong te nginget scam ba ki bahayeng basam ki perlok projor baro ki ba jukli yangi na kapor ka bidi bekane ka kies is ngodai ba nakaliang jo ka kur Kharsentiu Central Body bat komju ba ka mairang unit ni ai kublai ya baro kitu ki bala ai ya ka eye witness bat ki bala limi sha ka court nakapenta ban klan ya kane ka kies kanang ba kane ka para ka kur ka jongi kan yo ya ka jing bishar ka bahok